Ki rangbah bad ki longkmie kiba la wan shakhmat na ka bynta ban ai jingkyrshan noh ïa ka United Democratic Party, UDP, ha ka election nongthaw aiñ sha ka ïing dorbar ka jylla Meghalaya na Sohiong constituency kaban long ha ka 27 tarik Rymphang 2023, ki la kynther tyngeh ïa u kyrtong ka National People Party, NPP, Bah Samlin Malngiang, da kaba kynnoh ba 5 snem ha ka jingbat kam MLA ka jong u pynban ki paidbah tang ban ïakren bad u lyngba ka phone ruh kim ju ïoh satia. Kine ki nongkyrshan na ka seng People Democratic Front, PDF, bad kiba bun hi ki dei na ka Hill State People Democratic Party, HSPDP, na kaba u Bah Samlin u la jop ïa ka election MLA 2028. Ki la ong ba mynta ynda la jan ka election pat u la shim phone bad wat haba phone na company ruh u ong hallo. Kane ka jingkren ki nongkyrshan ka la mih ha ka jingïalang pdiang burom ïa ki sha ka UDP ha Rangshken ha ka jingïalang Bah HDR Lyngdoh, u kyrtong ka UDP na ka bynta kane ka election MLA 2023 bad kiwei ki nongkitkam ka party. Ki nongkyrshan ka HSPDP ki la pynpaw ruh ba ka jingwan kyrshan ïa ka UDP ka dei namar ba kim sngewtynnat ïa u Bah Samlin uba la leit ïasoh sha ka NPP ban ïaleh ïa ka election MLA ban wan. U briew uba ïeit jaitbynriew u dei ban ïeit naduh ka dohnud. Namar ngi dang mutdur ba ngi la jied ïa u Sing napoh Sohiong. Hynrei u dei pynban u Suri. Dam dei Suri ruh tharai u dei Sing Sarkos. Um dei u Sing uban kynhuh ïa ka hima ban synshar ïa u paidbah. Namar balei nga ong kumta, ha u snem 2018, ha phyllaw ïing, nga don lang hajan, u la bynta sha u paidbah, paidbah wat ju khuslai, nga la phohsniew ïa u Maieit Hoping. U ong ne pynjop beit. Kata kaba dei ka khubor kaba shai ba u la jop. Hynrei mynta un sa ong biang sa shisien tharai. Nga la phohsniew ïa u Porno Sangma. Da wan kren Porno Sangma ha ka masi ka mujok. Da pynshai sha u paidbah u ong ne phoi pynjop. Dei. Ngi la sah slang la bun bun snem. Ha kine ki 5 snem. Tang ba ngam nud ban pynpaw. Namar balei, ïa la jong ruh nang ïeit te thoiñ thoiñ. Nang biang te imat. Bad ka jingtyrwa pisa mynta hana ki ong, ym dei ba pynshisha. La ai thep beit 50,000, 60,000 sha kito ki leader ban leit sha ki shnong. Kata dei hana ba ki ïathuh ki briew. Ba yn sam beit ïa kino kino kiba wan ban pynïasoh. Kane ka jingthied blang thied masi ka jong ki ka la sdang mat naduh kine ki por kiba mynta. U paidbah mynta u la dei ban stad ïa kato ka pisa kumba u Samlin ha u 2018 u la dep ong ïa ka pisa na u Maheh shim beit bad ïa ka vote ai sha u Samlin. Mynta ki paidbah ruh kin leh kumjuh. Phi kular ne em? Ïa ka pisa ban ai u Samlin phi shim beit. Namar kam dei ka pisa u Samlin. Ngin kyndit bynriew bad ngin sngewthuh bad to ïalap ïa kiwei ruh. Ngin phai beit sha ka UDP. Baroh baroh ka ïa ong pateng na Monymun beit mar ïa jop mar ïa phet. Long hapoh Secretariat ruh dang leh PUBG ruh ngam theh. Long ïa kren kam. Beit para doh para snam eh kynmaw, kynmaw ha. Naduh ba wan ba deng sam ha ka MLA khat slip ruh ka la duh. Kaei khat slip ki ong? Bnai June, July. Jur ka slap twa ki lum ha dor ïing hap khat hi ma nga. Mynshuwa dang long MLA Maheh shi phone. Maheh kali ka mlai ka la khat ko stabil. Ki la khat. Contract class 1, class 2, class 3. Ïoh kam lut mynta tang ki high level. Mano ba lah ban sngap ïa ka jingud jingnam jong u paidbah? Maheh nga ïathuh ïa phi, lada phi leit ha ïing, Maheh la kyrkieh ban leit shuwa shuwa ban beh ïa ka kam ka jam hapoh office, u paidbah u dang bat. Shim beit na ka kut ïa Maheh, wat leit, khie leit lada phi nud, lada phi pyndep kam shuwa bad nga. Ong uwei u heh pulit u ong kumne. Ngi mar ïa khot Maheh don ha kamra, ka jingkyiuh, ka jingsyier ka bym don batai shuh. Katba ki nong Sohiong pat ïa Maheh ki pajait kumba pajait doh thang. Kane ka mynsiem ïaishah ka don ha une u rangbah. Mar ïa pynjop ïa Bah Samlin pat. Tang shu la jop Bah Samlin, mar ïa ïoh shuki, ym ju shim phone shuh. Da phone mano mano ruh ym ju shim phone shuh. Ba dei Preston ngin sa batai ïa kata ka jingjia. Ba dei Preston i don hangne. Katno sien i kal ïa Bah Samlin, um ju shim shuh. Ynda la wan ïa briew hapoh Rangshken, balei balei phim wan ban ïakynduh ïa nga? Ong Bah Deng Prestone, nga la jan wan, tang ba nga phone ïa phi, phim ju rah te Bah Deng. Ani phi phone sa ïa nga? Ong Bah Deng Prestone, haba nga phone phim tip ngan ong kumno. Ai, ai noh number phone ba thikna Bah Deng. Bah Deng Prestone i ong ngam ju bat da u number phone u bym thikna, nga bat da u ba thikna. Phi paidbah, ha ka por ba don ha ka bor, ym long ban shim phone, ngi leh aïu pynjop ïa uta u briew. Ïa kren ruh ym ïoh, ka don jingmut aïu ba ngan pynjop ïa uta u briew. Hynrei mynta ynda la dei pat ka por election, phone ka company ruh hello u ong. Man ïoh ba dei ki briew ba thymmai ba kyrshan ïa nga, phone company, hello. Ka don burom ha, hello. Phi, ha ka por ba u dang long minister, ong uwei u briew rangbah, ani ban phone ïa Bah Samlin ka nang khut suk ba khwai khaski. Kam ju pynkhih phong ra. Mynta ka la dei por election pat ka jingdai bha ka kha bam phlang. Tang kane kawei, ngi la dep sngewthuh ïa ka jinglong ka jingman jong une u rangbah. Ïa kaba um don ka jingkitkhlieh na ka bynta u paidbah, hynrei la shu don ka jingkitkhlieh ïa lade. Bad ïa ki katto katne ki kynthei kiba kham kham briew. Da phone kiba kham kham bha briew, hello. Da phone pat para shynrang jat jat. Kan mynta ïa ïu ngin jied nongmihkhmat ïa ba kumne. Paralok, ïa dei thuh ïa phi, nga kren na ba shai, kane ka kynti kaba mynta 2023, ka jingjop ngi la thikna ba kan leit sha Muheh, ka jingkheiñ ka biang. Ka biang ka jingkheiñ. Nga kynmaw ong ïa phi, uno uno u briew uba phet na ka HSPDP un liem beit ha ka UDP. Maheh, phi phet na ka HSPDP. Ha u snem 98 phi leit sha Congress, hato ym liem ha ka UDP? Jan ne em wat ngin na ka UDP. Bah Samlin ruh mynta i phet na ka HSPDP bad i leit shawei, mynta ka UDP kan long ka nongjop. Ha ka bom! Ha ka bom! Ko paralok, ko parajor, mynta la dei kane ka por ban jied ïa u nongmihkhmat jong phi na Sohiong constituency. Ale baroh ngin pura ha Edon ban pynpynai ïa ka thaiñ Sohiong na ka party Ri Lum Lajong. Ha ka lama jong ka bom. Oh, ai ma Edon. Oh, ha ka bom. Oh, ai ma Edon. Ani ka por ruh haba pynshai ïa ki ïa katu 10,000. Hato ngi shong dur 10,000 san snem. Ki briew la nang la stad, ki jingkheiñ ki la mih ha ki kot khubor, ha ki social media. Ki ong 10,000 da divide da 1880, namar 365 sngi shi snem. Into san snem long 1880. Da divide mih 5 tyngka shi sngi. Hato ngi shong dur 5 tyngka shi sngi? Da kitu ba kham smat bam pylleng lei te. Dang rep ka pylleng. Pylleng katno mynta, 8 tyngka. Hato dang rep pylleng ïa ngi khlieh briew? La bakla lypa, te ka da wat jia bit, da dei wan ban pynbeit ïa phi. Shim beit ïa kitu kiba dang kyrshan, kiba wan thymmai. Ki da wan pynbeit ïa phi lei kane ka bai rim. Shim beit ïa kitu ba thymmai ruh, ïa lehse ki wan pynbeit ba ïoh thied vote thymmai. Shim beit, te dei ka vote te ha ka bom. Kaba ar, balei nga sa ong niam kohnguh. Phi la ïohsngew shaphang ka CAB, Citizenship Amendment Bill. mynta ka la kylla CAA. Balei ka la kylla na u B, la kylla CAA? Namar ka la kylla Act. Mynshuwa nang propose ka dei ka bill. Ba dei must pass napoh Parliament, ka la kylla Act. Ka dei ka bynta ka aiñ shaphang ka khyndew ki shyiap ki jong ngi. Mynta ka la kylla aiñ. Sa ïa pule bha, sa peit bha, ba ka meeting ba kham heh nga sa pynshai bha ïa kata. Hynrei nga sa pynkylli, nga sa kylli ïa phi. Ha kato ka por ba ïakhih shaphang ka CAB. Hangne hapoh Meghalaya ka party NPP ba ïalam. Balei nga ong ka party NPP? Namar ka MP jong ka NPP kaba dei hangtei hapoh, nangtei napoh thaiñ Ri Garo, Agatha Sangma. Ngam bai ngam kynthoh bun jaitbynriew, hynrei hapoh Parliament, hangne hapoh Shillong, ki ong ngin kyrshan ïa ka CAB. Hynrei hangtei hapoh Parliament ki kyrngah khlieh, ki ong wan kyrshan ïa kane ka bill. Ta ka daw duh nong ngi ki jaitbynriew jong ka jylla Meghalaya. Na ka bill ka kylla Act noh. Kaba kham ïa mynta lei ka long ka UCC. Dam la ïa sngew ne dam la pat sngew, ka dei ka Uniform Civil Code. Ngan kren beit ïa ka jingshisha. Kane ka dei ka jingplan jong ka party BJP ba yn don noh kawei ka pisa, kawei ka niam. Sa ïa pyrkhat bha phi, ïa kylli ki longkmie ki longkpa kiba pat tip, ïa ki khun samla ba la kham, nang kham stad, ïa kylli na ki. Da pat tip ruh ka don ka mobile, ïa pule lyngba ka Google Chrome, lyngba ka YouTube, kaei ka UCC, Uniform Civil Code. Kawei ka pisa, kawei ka niam. Hato ngi ïa kwah ïa kata? Ka pynwanrah jingsyier ïa ngi kum ka jylla, ka jylla tip niam mo, ka jylla ki Khristan, ka, it's a Christian state. Ngi sngew ka don ka jingma. Ïa ka dei ka sngi ba kyrpang, baroh ngi ïa wan lang ha madan. Jingjop ka long kaba don burom ha symbol jong ka bom. Ha symbol jong ka bom. Shon ha ka shap ha ka dur ka jong ka bom. Shon ha ka shap ha ka dur ka jong ka bom. Shon ha ka shap ha ka dur ka jong ka bom ba ïeng da i ma heh don. Man la ki shnong ka sur ka sawa, tang ha ka bom kan ki pyrta. Man la ki shnong ka sur ka sawa, tang ha ka bom kan ki pyrta. Shon ha ka shap ha ka dur ka jong ka bom. Shon ha ka shap ha ka dur ka jong ka bom. Shon ha ka shap ha ka dur ka jong ka bom ba ïeng da i ma heh don. 10 snem ngi khlem ïohi ïa ka rama. Nga ïa pyrkhat trai kane ka rama ka la jah. Hynrei nga ong U Blei. U Blei da ka jingïeit. Kumba i ong i kong mane, i kong i ba mo. I ong da ka jingïeit. Ba U Blei u sei ïa ki riew shitrhem. Namar ka ri bad ka jaitbynriew. Paralok ba ïeit, nga sngew don bok shi katdei ba ngi ïoh ïa i Bah SDR Lyngdoh ban long u candidate na ka UDP. Nga dang mutdur trai, u heh don ïaleh beit na ka Congress. Te hynrei ngi la sngewthuh ba ka ïing Congress, ka seng Congress ka la dei ka seng ka bym don nongrim shuh. Wat ha Delhi u MP uwei ruh um don shuh. Ding ding. Hynrei ka party hapoh Delhi ka dei ka jong u Kejriwal. Ba nga, nga dei u briew uba tang shi sur. Nga ju don ar sur lai sur. Kawei ka nongrim, kawei ka dur, kawei ka jinglong, kata ka dei u nongrim. Nga la leit ha kamra jong i Bah Dem Samlin. Ym dei ban kren dei mo. Nga la leit ha kamra jong i, nga ong, Bah Dem, ngam ju kwah ban wan ban pynthut ïa ki paidbah ba ngan wan shong kai ma nga ha kamra jong ki. Nga dei u briew ba nga kwah ban wan ïa phi tang ki kam kiba ym lah kiar shuh. Kata ka dei ka kamram jong nga. Mynta ha por ba long minister ba dep ïa ki mut ba dep te shipara shipara jong nga nga ju leit kamra shipara ju ba dep, ngam ju leit. Namar balei nga ju leit pynthut ïa ki paidbah, nga ong ai ba ki paidbah ba donkam ïa phi kin wan kamra jong phi. Ïoh ïa nga sa skur ruh sha ma dep. Te dei ba ong ba long lai thui ba long ruh. Te da la phone ba dei la poi ha ïing tang ban rah kamra. Tip shati ïa nga pan pisa. Ïa nga pan kam. Em. Tang ba ngan ïathuh ïa phi. I wan na ka kam na pos Sohiong, i wan rung ha ïing jong nga, i ong, "Ai sa ba dang ki khun jong phi ngan pynleh kam ma nga." Nga ai ïa ka khun jong nga ka la confusion. Nga shem ban dur ban dar ba safety re. Te nga ngam kwah ban wan ïakynduh. Ka dei ka kamram ka jong phi ba phin leh. Te hynrei nga la ïa phone, jura phone shu. Shaei nga la ïakynduh te la dang ba dang ka kam. Te shu mynta nga la shu phah shatei te ïaleh kumno te ngam tip shuh. Te kumta te ïa ong te to ïa ong te ba pynleh hi kam hi ruh tip. Ba hapdeng ka jingïaid ka jong nga, nga la ïakynduh shibun ki jingeh ba i Bah Late Samlin i la jop ïa kane ka team. Hynrei ka shaba ngi leit ka shaba ngi phai ruh, hynrei ki don tang ki jingwit shuda. Ngi kum ki khun paidlang jong ka ri Khasi jong ngi. Hynrei nga kyrshan, ngan ong ïa phi, mynta ngan ïa kyrshan da kaba don burom ïa i Meheh. Ngan ai ka kti kamon ka jong ngi ha i Meheh ba ngin thep beit ha ka dur jong ka bom, ha ka bom.